perlu kan ni kadang jingker pat nak kalian jonga bas coba bani share ya kan video ha kaba kalong ru kaba kubur kaba kham kerki namar iwei perlu kat badang yat lenti rengkat bat ngah kan jaka hang ni kan hang po yodu ha kaba ila satu no ya ka phone tikidon ki tiar ki ba don kam ki kot kisla ki ba don kam ha ka phone bala save khamtam ki pin ATM bat ki wei ki jing don kam ki ba kerki de la talong ka bala coba penpoi ya kan video bat itu ibayo ya kan phone sa bawat nom pat le ya ka phone ni kloi ban ai ru ya phi kat ba phi kwa rei sa bawat nom penjot wat nom pen sniu ya ka jing don jing em hatu hapo ka phone bat kan ni kalong ru ka jing kerpat ba lada phi kwa ban sim ya ka phone sa bawat nom wat nom pen le ya ka phone wan ai so hagi ya ka ka phone bat ngin sa ai phi da ka ka phone bat lada phi phim ngap ya kata ke kepala dep ong te hadin bangin sa lej ban file FIR bad hadin badang ngilap pat ya pi ubriu basim ya kan ka phone dan ya ubriu batu ya kan ka phone te pin sangat hakai jing pen sistem ki ba kat kom ka an bad nang taru ngin map ya pi dalele ru te sobha ban je ke khamtam da pi dei le ki paradok ki prasnam jongi ki para khasi sobha wan pen phai no kan ka phone phila ban phone hau ni number phone jonga bad sobha wan pen phai khnang namar balai kan ka long sya ka badon kam namar ba sosna ilam namar ba kidon ki jing don kam ki ba ngimla ban ino bat kalong sya ka jingdu ka bakrau la dangi du no ya ka tu ka fun te sobha umdei bangi benut ka fun rei ngi benut ki badon hang te ka fun te sobha ban share ka ni ka video bat ba pin bat utu try ubayo la ne ubasim ka ni ka fun sobha ban wan pen phai no bat ban fun hau ne nambar bang abu menta te kani kalong tangga jingker pat saban je ka ba selsi persya ya utu ubasim ya ka ni ka fun te kabha pin wan pen phai no kat badang biang ka puar ku ble kadi ka phone ka ba satu mentan hang ni po yau hi kadi ka Redmi 9 Pro